khendiat ngakwa ban wanra hangni ban tip ba balei ka ri Amerika kamkwa ye ka ri Iran bagan khangno ye ka Strait of Hormuz hatu lada khangno ka ri Iran ye ka Strait of Hormuz kan sabu ujing ye ka ri Amerika balai ka Strait of Hormuz ka kelalong ka linti ya jhat ka kongsan bha ye ki ri hakeleng sadong jong ka perthai kai ka ban jia ye ka perthai lada ka ri Iran kan khangdam no bat kam sha shu ye ki jhat bagan ya lingba jong ka Strait of Hormuz hatu ki artili ki jingdawa ka kongsan jong ka ri Amerika ya ka ri Iran kata galong ban pelat no mardori ka Strait of Hormuz ban sange no ye ka jingsna nuclear hapo jong ka tegeri hatu ka don ka jingmentoi tang ye ka ri Amerika bat ye ka ri Israel ban sngutu khambha ye ka ni ngide ban tibba ka ri Amerika ka la ban pendap dalade ye ka umpnyang bat ye ka gas hapo la ka jonggeri lingba ka jingshalan napo jonggeri Canada bat Mexico bat ki wik pat ki ri jo ka perthai hooj ka jukit ye ka umpnyang napo jong ki ri jo ka Middle East kum napo jong ka Saudi Arabia ka Kuwait ka United Arab Emirates bat ki wik pat ki ri jo ka Middle East la ong ba ka ri Amerika ka la ban kit ye ka umpnyang napo jong ka Middle East hadu kumba iwe hadu million barrel ha ka shisngi ha ka shi barrel ka ba modba kumba chispa san phokhandai liter bat haba ka ri Amerika ka ban kit ye kumpnyang napo jong ka Middle East ka ju yat ru lingba jong ka Strait of Hormuz ka jing lai kit umpnyang jong ka ri Amerika na Middle East ka dai be tang bandi sheki wi pat ki ri jong ka perthai la ong ba ka perthai situlup kalhaban shania ye kumpnyang napo jong ka Middle East bat yat ru lingba jong ka Strait of Hormuz la kumba arpo hadu arpo san persen la ong ba ki ri jong ka perthai kila haban shania ye kumpnyang napo jong ka Middle East barban yat ru lingba jong ka Strait of Hormuz la kumba arpo hadu arpo san persen ka jingdon kam ju ki ri jong ka perthai ka Strait of Hormuz ka dei ka ta ka linti ka jantam ju ki jhat kit umpnyang ban lek sha Middle East hoi kidon ki wi pat kelinti tangba lada yat na kita ki wi pat kelinti kala ban kta ye ka dor jong ka baikit umpnyang bat kala ru ban kiu ka bai umpnyang hakeleng saudong jong ka perthai kumta balai ka ri Iran ka kwa ban khangno ye ka Strait of Hormuz hatu katnu ka kta ye ka yo ka kot jong ka ri Iran bat ye ka yo ka kot jong ka ri Amerika lada khangno ye ka Strait of Hormuz ka jubab hangni ka longba ka jingkhang jong ka ri Iran ya ka Strait of Hormuz ka dei tang ban pendon kam ye ka jaka kum kata ka tirthma ban shim kabu ye ka jinghirthma jong ka ri Amerika bat ka ri Israel bat ka ri Iran menta hapo jong ka Duriau Strait of Hormuz kara dep ban bu lupa da kita ki bom ki bala ban kontrol da ki sipai IRGC jong ka ri Iran ha ka nu ku por ba ka don kam ban penthai ki lada khang ye ka Strait of Hormuz ka jingkta ka ban ningkong kan dei ya ka ri Iran hi namar kumba arpo perseni ka GDP jong ka ri Iran ka dei ka bala yo lingba jong ka Strait of Hormuz nalor baga don ka dikathma lada khang sa ye ka Strait of Hormuz ka yo ka kot jong ka ri Iran kan sanang hiar arsut shushu nangni sakmat hanre ya ka ri Amerika pat lada khang no ye ka Strait of Hormuz kan kta tang kumba 0.1% ye ka yo ka kot jong ka ri Amerika kumta ga jingberthan jong ka ri Amerika ye ka ri Iran halor jong ka Strait of Hormuz bat ye ka jingshna ye ki nuclear hapo jong ka tegeri kam dei ta ga jingmentoi ye ka ri Amerika marwei hanre kane kar sakta ya baro ka we ka perthai ka ri Amerika ka yu iba ka perthai ka don kam hadu kumba arpo san perseni ka umpnyang napo jong ka Middle East lada ka ri Iran kan khangno ya ka ni ka Strait of Hormuz ka ka ban jia ye di ri jong ka perthai bat ka jingkhang no jong ka ri Amerika ye ka ri Iran ban sna ye ki nuclear ka dei be tang na ka we ka daw bat ka ta galong ba ka ri Iran ka la penkheng ye ki kendon jong ka International Atomic Energy Agency IAEA jong ka perthai namar ba ka ri Iran ka ri ka baju ai jingkershan bha ye ki kinhun sengking atyar ki baron hakeleng saudong jong ka Middle East bat ba ka la pendon kam ru ye ki ba kumno ken hirthma ye ki weipat ki ri hakeleng saudong jong ka perthai kumba kala jia hagisnam kebledap ye ka jingsha thombor jong ka World Trade Center house nam hajarwe bat ki wei pat ki kamrunar ki balami napo jong ka Middle East bat dei na ka tagatao ka ri Amerika kala labba ka dei ka ri Iran
kabal jule ye kiri kamrunar baro ban pendon kam yaki kinhun sengking etiar kibadan hapo jong ke Middle East wat hadu mentaru nagataga daw kam kwa baka riran kan don ye kiri tirthma nuklear namar lada ka riran ka don ye kum kiri tirthma ka perthai kansal wet ha ka riran shisin gasngi kumta kini kide ki katu kini ki daw kebla penlong ye ka ri Amerika ban hirthma klam sange ye ka ri Iran hadu mentah lada ka ri Amerika kan pendam no ha ka ri Iran mentah ka perthai kan sa marjing e bha shisin gasngi nangne sakmat kumta ka ni ka jing hirthma jong ka ri Amerika bat ka ri Israel ye ka Middle East kam semla dei satia tang ka jingmentoy ye ka ri Amerika bat ye ka ri Israel hanrei kadai ke jingmentoy ya baro kiri ke beran hasitulup jong ke perthai khublai sibun tat hadu ikendu haga wipat ka video